ngingim kren sepang ka emotions ngingi dei upat ba ubawat ya ka jingtip ngi kwa pan tip ka ai ka daw ba pi jingkiew ya ka bai petrol ba diesel kumni kila da pidai kita kinong yalam kibala da dep jet lupa hida upat ba pi hap em ban ya thu balai lada mangak em balai ngam tip balai tu pat ba lele yung suso chano kalong kum taken namar ba kam don ka communication kadon ka complete failure of communication hangni ini honorable deputy CM ikran da kumto kini ikran da kumto ngai kum mamdon kata ka middle part kano ka sarkar ka bam ay kata ka middle part yaw nong song jong ka jela kan poi ha ka ba e bad ngim kwa ya ka Shillong bakan lik hai biang sekti snem gi ba maniswa ki baka bon baka hartal gilong part of life ki babon ki konsam la jungi ki la he ki la san benta ki la sedang gi lagi jong ki businesses ki la seng lagi jong ki enterprises lada pisu wan biang hakum kan ni kamut ngatrai kan yalam biang ya ka state ar decade sedit ar hos nem sedit ngim dei ban kwa e kata nga appeal yi kita ki bakot ya kan ni ka protest ru wat num long violent pimla ba pin long violent pimla ba pin misuse ya kata ka confidence pat ba ulah pen iha kane ka protest ka bakila khot piru pidon kam banda perkhat bha banda kelakya keladem ya kane kam namar lada kane ka protest ka yaj yang salah syai ka yaj yang salah sisngi ka yaj yang sakit sngi kitiau gubernwan mano banyap utau du uju uduk usuk uba pipi ang klem dan basngap te kalong kum ka circle ke pan penkut ya ka circle pihak sedang nak ka circle tengangen babarok ngin kenmau yi kini barok ngasi met hi ha ka jingelang ka bang yayo mentan banyak kenduk informally yaki nong penya jong kini sarkar ngalap dep express pat ngalan dep ong yaki ru tu de perkhat lem ban kala don ru kata kacing perkhat nakaliang ka sarkar bakan le nrengi ngim dei part of sarkar tingim tip kin le kumno ni sudon tang ban su appeal bat